karai, bakata karai, kadai karai kabakado. Ki arpoi tylli ki Shnong ka West Khasi Hills naga thain Mawshynrut kilarai ba netur paidbah Sha KHADC bat pynlong ka jingiakhih da ka iashong kyllain mungor phyllaw ka council naduh ka khandai tarik Naiwieng. Kini ki arpoi tylli ki Shnong ki ki hapoh ki tylli ki Polling Station-ka Misei Langdongdai bat Mawsmai ki pyrshah ka jingpynkynriah ka KHADC yaki na Mawshynrut constituency Sha Rambrai-Jyrngam constituency ha ka jingpynbet thama yaki constituency dangshan. Ya banja, KHADC badba PNCM, badba PNCM, namar ka jing kelap, baka jing mengki, ka jong ka KHADC lembah, ha ka jing alam ka jong ki. Kini ki arpoi tylli ki Shnong ki balathau ka Joint Action Committee kila kynriah ha ka jinglang paidbah ka balong ha ka singisit jan ha Mawsmai. Namar ka jingai sngap minti jong ka KHADC ya ki jingdawa ban pin phai biang ya baro ki Shnong sha ka Mawshynrut constituency ka JAC haringkat ki paidbah nong Shnong kala pin bana sendan ban letur paidbah ban iashong kyllain mungor ha KHADC haringkat ki plakat hakti. Ka JAC kala pin pauru balada GIAA ka basngosi ya ki paidbah ki arpoi Shnong ha ka jinglet shong kyllain mungor u CEM ban deputy CEM ka KHADC ki ban shim ya ka jingkit kli.